Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Philomena Carlindo, duwai na ka bynta Maxi, duwai na ka bynta Agnes Mary Kharbutna ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Bah Bulbul Kharphaila, ba na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Rocky Nongsiang, na ka bynta Minisha Mary Dkhar, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta David Nongsiang bad Joyful Wanniang bad hynriew ngut ki khun. Khlem hamtam na ka bynta Kong Florentina Wanniang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Supriang Shangpliang ban ïoh ka jingjahthait bymjukut mynsiem, duwai na ka bynta Sontina Simli, na ka bynta Protarius Ramri ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Felicia Lakyntiew Marbaniang, na ka bynta ka jingpule jong ngi, na ka bynta i Wanbiang Khongla, ba la jah na ïing, ba U Trai un pynlap ïa i, na ka bynta i Father Mon Lyngdoh Lyngkhoi bad ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Josika Syiem, na ba don hapdeng ki exam, na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i John Barrington Kurbah, na ka bynta i Raphael Jala Karbi ban ïoh ka result babha, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Harkha Bahadur Tamang, duwai na ka bynta Beatrice Nonglang bad Elias Ïapynïaw bad ki ïing ki sem baroh kawei, duwai na ka bynta Everius Marbaniang bad Kina Sothun ba don hapdeng ka jingpang Covid, duwai na ka bynta i Margarita Sawkmie, Andrew Sawkmie, Jerry Sawkmie, Larisha Sawkmie, Andy Sawkmie, bad na ka bynta i Meiieit Edwina Sawkmie, Rona Sawkmie. Duwai na ka bynta Veronica Kharpran, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Eugracia Thabah, ba dei ka sngi kha mynta ka sngi, duwai na ka bynta Ritilin Marwein, ba don hapdeng ka jingshitom, duwai na ka bynta Dominic, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Father Dominic Savio Jyrwa, duwai na ka bynta Yodrina Jyrwa ba don hapdeng ka jingshitom bad ryngkat bad baroh ki khun ki kti, duwai na ka bynta Donald Diengdoh bad Irene Kalep ban ïoh ïa ka jingai kyrpang, duwai na ka bynta Bah Badajit Kharwanlang ban neh rngiew, duwai na ka bynta i Dorin, na ka bynta Rester Sangriang, na ka bynta Kevin Agnes Paliar, Kevin Masha bad Useful Paliang, na ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta Paul Mickey Kurbah, ka sngi kha jong i, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Fulgen Rantatiang ba la khlad mynnin, duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Petrolina Timung bad Bah John Dhar bad ki khun ki kti, kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Burning Star Syiem ba la khlad mynnin. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Andreas Makri, na ka bynta u Hadarasar Wajri ba don hapdeng ka jingpang, na ka bynta Erika Tyrniang, ka ïing ka sem baroh kawei, na ka bynta i Ryan Nelson Lyngdoh Nongpiur ba khreh ka sngi kha mynta ka sngi, na ka bynta i Eusebius Mawrie bad detention ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Lindy Lyngdoh Lyngkhoi ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta Terina Lyngdoh bad Justina Lyngdoh, Cecilia Lamin bad Lintina Jyrwa ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, kumjuh ruh na ka bynta Milda Nangstang bad Bah Suchiang ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Ring Mawlong, Koma Simli, Ritalis Mawlong, Shidalin Mawlong, Baby Mawlong, Bihlung Mawlong, bad na ka bynta ka result jong i Riborlang Mawlong bad Riborlang Marlong, na ka bynta i Marcelina Mawlong, ba i don hapdeng ka jingpang, duwai na ka bynta Pyndaplang Mawlong, duwai na ka bynta Kong Ewaroda Mawlong bad Bah Leonard Kharshilot, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Alphonsius Nongdhar, duwai ruh na ka bynta Joel Swer, Justin Simli, na ka bynta i Theo Marbaniang, Liston Marwein, Pilian Lyngdoh, Stilsas, Lucy, Lina, Doris, Mildred. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Wilfred Kundina bad Adrian Garrison. Thank you. Shim jingrwai sdang nombar 834. 834. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Kane ka long ka sngi kaba kyrkhu tam, namar U Kpa Bakhuid u la pynbna ha man la ki sngi U Trai ba saw jong u bnai July ka long ka sngi burom jong i Kpa Ïeit, i Mei Ïeit, bad baroh kiba la heh ba la san. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi baroh, ki kmie ki kpa jong ngi, kiba ïaw ka rta, kiba thiah pang ha hospital, kiba thiah pang ha ïing, ba kane ka dei ka sngi burom jong phi iwei pa iwei, bad ngi ai khublei sngi burom basuk ïa phi baroh, i Kpa Ïeit, i Mei Ïeit, ba ka bor jong U Blei kan nang wan hiar halor jong phi. Ba ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba ïaw ka rta, kiba tymmen bha ha ka jingim jong ki, ha kane ka Eucharist bakhuid, ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh, u nang pynshlei ïa ki baroh da ka bor jong kane ka Eucharist bakhuid. Ko hynmen ko para, phi baroh shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid, duwai shitrhem ba U Trai u nang pynjem ïa ka jingpynshitom shipor jong phi lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Namar U Kpa Bakhuid u la pynbna, baroh kiba ïeit bad leh burom ïa i meieit i paaieit ïa kiba ïaw rta, kin ïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor, indulgence, plenary indulgence. To ngin duwai na ka bynta ka plenary indulgence ha kane ka Eucharist bakhuid na ka bynta baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingaiei kyrpang halor jong ngi iwei pa iwei. Ai ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan nang wan hiar halor ka met ka phad jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ba un dup weng noh ïa ki pop na ka jingim jong ngi, un rat dyngkong ïa ki daw tynrai jong ka pop baroh kiba ngi leh, khnang ba ngin dup long ki khun kiba khuid kiba sngur mynsiem ban shahshkor ïa ka sur jong U Trai. To ngin sangeh shipor ba da kaba khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi na ka bynta ki pop baroh kiba ngi la leh, na ka bynta ka jingtam sneng jong ngi. Lehse ngi donkam ruh pan map na U Trai ha kane ka sngi na ka bynta baroh ki jingleh beiñ jong ngi ïa kiba la heh la san, ïa i paaieit i meieit, ïa ki kmie ki kpa. Lehse ngi la kren tam sneng ïa ki, ngi la kren dom ïa ki, ngi la pynsngewsih ïa ki, ngi la pynjaw ummat ïa ki, ngim shym la sumar bha ïa ki kumba ngi dei ban sumar. Na ka bynta baroh kita ki jingleh sting ngin nang pan map bad ngin pynthymmai bad U Trai mynta. Ngin sumar bha ïa kiba la heh la san, ngin sumar bha ïa i meieit i paaieit kiba thiah pang, ki bym lah ban ïaid kumba ïaid ma ngi. Ai U Trai un nang map baroh ki pop kiba ngi la leh pyrshah ïa ka hukum ba saw kaba U Blei u la hikai ïa ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, saitkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh pyrshah ïa me, pyrshah ïa ki hynmen ki para, pyrshah ïa ki kmie ki kpa, pyrshah ïa i paaieit i meieit jong ngi. Nga phlang ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka dei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi ngi pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimpdeng, ko Kpa donbor baroh, sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei na ha kitab, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei, ba don Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai. Duwai kyrpang na ka bynta i mei-ïeit i pa-ïeit, na ka bynta baroh kiba la ïaw ka rta, kiba thiah pang, kiba shongthait, kiba la ri sumar ïa ngi, kiba la pynkhie pynsan ïa ngi. Ngin nang duwai na ka bynta jong ki. Ai Trai un nang pynkhlaiñ shisha ka jingim mynsiem jong ki, ka met ka phad jong ki. Ba baroh ma ngi kiba shim bynta riewblei ïa kane ka Mass bakhuid, ngin nang ïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko Blei, ko Nongda jong kito kiba kyrmen ha me. Khlem ma me ym don ei ei kaba skhem, ym don ei ei kaba khuid. To ïarap ïa ngi ban pyndonkam hok ïa kiei kiei kiba duh noh jong kane ka pyrthei, da kaba ñiewkor ïa kiba neh junom ha bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ba ar Ki Syiem. Ha kito ki sngi, uwei u briew u la wan na Baal Shalisha. U la wanrah ha u briew jong U Blei ïa u kpu uba na ki sohnyngkong, 20 tylli ki kpu barli, bad ki tyrjup kew im hapoh ka byrni jong u. Te u Elisha u la ong, "Ai ha ki briew ba kin dup ïa bam." Hynrei u shakri jong u u la ong, "Kumno keiñ tang katne ngan buh ha khmat 100 ngut ki briew?" Hynrei u la ong biang, "Ai ïa ki ha ki briew ba kin dup ïa bam. Namar U Trai u la ong kumne, 'Kin sa bam bad kin dang pyntam.'" Kumta u la buh ïa ki ha khmat kita ki briew. Ki la ïa bam bad ki dang pyntam, kumba la ong ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 145, nombar 864. 864. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi kyrkhu kyrdoh, kyntiew kyrteng U Trai. Trai bakhraw ba dei ïaroh junom junom. Jemnud U Trai uba isynei, ba sngewbha ha jingbitar. Ka ïeit ka sngewbha. ïai sha snem ïa ki jingthaw baroh, uba ïeit uba sngewlem, ïaroh ïa U Trai. Ai nguh ïa U Trai jingthaw jong u. Ai nguh ba to kyrkhu ki lei ki lok jong u. Kyrkhu ïa U Trai. Ngan ïai pynban burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ko para, nga u koidi na ka bynta U Trai, nga kyrpad ïa phi ban im ha ka rukom kaba ïadei tur bad kata ka jingkhot sha kaba la khot ïa phi, da ka jingsngewrit baroh bad ka jingjemnud, da ka jingïaishah, da kaba ïakit markylliang ha ka jingïeit, da kaba phikir ban pynneh ïa ka jingïatylli jong U Mynsiem ha ka jingteitlang jong ka jingsuk. Don tang kawei ka met bad uwei U Mynsiem, thik kumba la khot ïa phi sha kawei ka jingkyrmen kaba ïadei bad ka jingkhot ïa phi, uwei U Trai, kawei ka jingïeit, kawei ka baptisma, uwei U Blei bad U Kpa jong ngi baroh, uba long halor baroh, uba trei lyngba baroh, bad uba don ha baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia. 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 U Nongïathuhlypa bakhraw u la paw hapdeng jong ngi, bad U Blei u wan jngoh ïa la ki briew. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka jingburom ïa me ko Trai. U Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilia, ne ka duriaw Tiberias. Bad u paidbah babun u la bud ïa u. Namar ba ki la ïohi ïa ki dak ki shin kiba u leh ha kito kiba pang kiba shitom. U Jisu u la kiew halor u lum bad u la shong hangta bad la ki synran. Te ka Paska, ka jingkhawai jong ki Jiw, ka la jan. Nangta u la khmih ïa la ki khmat. Bad haba u la ïohi ïa u paidbah balim uba ïawan sha u, u Jisu u la ong ha u Philip, "Naei ngi lah ban thied bah u pud, khnang ba kine ki briew kin dup ïoh bam?" U la ong ïa kane ban tynjuh ïa u. Namar ba ma u u la tip lypa kumno un leh. Philip u la jubab ïa u, "200 denar kan ym dap satia ban thied pud, ba uwei pa uwei un ïoh mar khyndiat khyndiat." Uwei na ki synran jong u, Andreas, u para u Simon Petrus, U la ong ha u, u don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki puh barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne? U Jisu u la ong, pynshong ïa ki briew. La don shibun u plang ha kata ka jaka, kumta ki rangbah ki la ïashong hangta. Ki la ïadon kumba 5000 ngut. Te u Jisu u la shim ïa kita ki puh, bad ynda u la dep ainguh, u la sam ïa ki ha kita kiba shong. U la leh kumjuh ïa ki dohkha katba ki kwah. Bad ynda ki la ïabam hap ban da kdang, u la ong ha la ki synran, kar ïa ki lyngkot lyngkai kiba tam, ym dei ban pynbeit jai wat khyndiat ruh. Kumta ki la kar ïa ki baroh, bad ki la pyndap ka dar shang da ki lyngkot lyngkai na ki san tylli ki puh barli kiba la tam na kito kiba la ïabam. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kane ka dak ka shin kaba u la leh, ki la ong, une u dei da shisha u nongïathuhlypa uba dei ban wan sha ka pyrthei. Haba u la ïohi ba kin sa wan bad ring ïa u da ka bor ban pynlong syiem ïa u, u Jisu u la phet biang shalor lum tang marwei hi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Bad nga ai khublei sngi burom basuk kyrpang kyrpang ïa baroh ki i mei ïeit, i pa ïeit, ïa kiba kham heh kham san, kiba ïaw ka rta, ba shim mynta ïa ka Mass bakhuid, bad kumjuh ruh ïa ki bym don mynta kiban sa shim mynta hadien. Ai ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan nang wan hiar halor jong phi, i mei ïeit, i pa ïeit, bad baroh kiba trei shitom ban pynheh ïa ka jingngeit ha kane ka thaiñ baroh kawei. Namar u Pa Bakhuid u Francis u ïeit palat ïa phi. Namar ma u ruh u long u pa ïeit jong ngi. U Pa Bakhuid Francis u long u pa ïeit jong ngi, uba pyrkhat lem ïa ki hynmen ki para jong u kiba don ha kajuh ka jinglong. Bad kaei ka kamram bad ka kam jong u pa ïeit, u pa ïeit u shong bad ki khun ki ksiew, bad u batai, bad u ïatukana shaphang bun kiei kiei baroh shaphang U Blei. Mynta u Pa Bakhuid Francis u dang ïatukana bad ngi, u dang hikai ïa ngi shaphang ka nongrim jong ka jingngeit na ki por sha ki por. Kane ka long ka jingmyntoi lada ngi don u pa ïeit, i mei ïeit ha ïing ka sem jong ngi. Ka ïing ka sem ba don kiba tymmen, kiba la heh la san, ki long kiba don bok shisha. Namar kane ka long ka jingmyntoi shibun ïa ki khun ki ksiew. Ïa ki kmie ki kpa ki lait na bun kam ban hikai shaphang ka jingkordor jong ka jingngeit ïa ki khun, lada don i pa ïeit, i mei ïeit. Bad phi ki kmie ki kpa, phi dei ban long ba sbun mynsiem ban pynshlur ïa ki khun jong phi ban tur sha i pa ïeit, i mei ïeit, ba kin kren ïa ka khana jong ka jingngeit, ba kin pasiaw sha ki shkor jong ki khun kumno ki la pynheh pynsan ïa ka jingngeit kaba ki la ïoh pdiang. Te ngi long kiba don bok namar ka jingdon jong i mei ïeit, i pa ïeit. Balei? Lashai lashisngi ngi ruh ngin kylla lang u pa ïeit, i mei ïeit. Namar ngim lah ban sah junom ha ka jinglong khynnah, jinglong samla, jinglong rangbah. na kawei ka kyndon sha kawei pat ka kyndon, ngi hap ban kynjoh, ngi hap ban ïaid. Mynta ki doxa jong ngi ki khlaiñ, lashai ki doxa jong ngi kin sdang ban ring style. Mynta ki kti ka kjat jong ngi ki khlaiñ, ngi mareh kum skei. Lashai ngi ruh ngin long kum i pa ïit i mei ïit. Namar balei? I mei ïit i pa ïit kiba thiah pang ha ka jingthiah ki long kiba smat ïa ki jingïaseng. Ki long kiba la ïaid da ki kilometer, da ki mile ban poi sha ka jingïaseng. Haba ngi ïohsngew na ki kren ki khana jong kiba la kam heh kam san ïa kiba tymmen, ki shait ong, lehse kiba na Nongstoiñ haduh Marbisu, ne na Sohra shaduh Shillong, kum kata ka khana ka kren ngi ïohsngew na ki briew, na ki pa ïit i mei ïit, na ka bynta ka jingngeit ki la ïaid ïa da ki kilometer ban ïakynduh ïa U Blei, ïa U Jisu, ban pdiang ïa ka sakrament. Ko hynmen ko para, ïa ka jingdon jong kiba la heh la san ha ki ïing ka sem jong ngi ka long ka jingkyrkhu shisha. Ïa ka jingdon jong kiba la heh la san, kiba ïaw ka rta, kiba la tymmen, i pa ïit i mei ïit, ka long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ka balang. Nga kwah ban kitbok kyrwiang ïa phi baroh ki longkmie longkpa, i mei ïit i pa ïit, na ka bynta ka jingngeit kaba phi la bat triang ha ka jingim jong phi, naduh ka por phi la ïohsngew ïa ka sur jong U Jisu ba la pasiaw ha ki shkor jong phi. Ha kata ka por lehse kaba phi la ïohsngew shaphang U Jisu, phim pat tip, phim pat bna bha, hynrei phi la kohnguh ïa ka balang. Phi la shaniah tylli tyllan ïa ki lyngdoh kiba wan sha phi lehse shisien shisnem ne shisien ar snem ban batai ha phi shaphang ka jingkordor jong U Jisu, bad phi la ngeit, phi la pdiang, bad phi la pynheh pynsan ïa kata ka jingngeit, bad nangta phi la sdang ban sam ha ki hynmen ki para jong phi, phi la sdang ban sam ha ki khun ki kti ki jong phi, da kaba kohnguh ïa U Blei, phi la pdiang ïa ki khun katba ai da U Blei. Ngi ïohsngew na bun ki longkmie longkpa ki ong, ngin pdiang ïa ki khun katba ai U Blei. Ym dei ka mon la jong, hynrei ïa ka jingai jong U Blei. Mynta ruh ngi ïohsngew bad ngi ïohi bun ki longkmie longkpa kiba don 10, 15 ngut ki khun bad ki ong, ngin pdiang shuh shuh katba ai U Blei, katba ai U Blei, katba isynei U Blei. I mei ïit i pa ïit ki long kum kita ki jait, ki la pdiang ïa ki khun katba ai U Blei. Bad ïa ki jaitbynriew Khasi ki la roi parum pare. Bad ngi kren sarong ba ngi don kham bun ngut ki Khristan, kham bun ngut ki Katholik ha ka North East India baroh kawei. Namar ki i pa ïit i mei ïit kiba la ïoh pdiang ïa ki khun katba ai da U Blei, ban pynroi ïa ka jaitbynriew, ban pynroi ïa ka jingngeit, ban pynneh bad pynheh ïa ka balang baroh kawei. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, u pa ïit, u pa bakhuid Francis u la pyrkhat sngewbha ba khamtam eh ha kane ka por jong ka lockdown, ha kane ka por jong ka pandemic COVID, ba bun kiba la heh la san, ïa kiba la ïaw rta, ïa i pa ïit i mei ïit ki la sahkut ha ïing. Lehse ar snem mynta kim ju ïoh lad ban leit tur sha jngai. Kim ju ïoh lad ban ïohi ïa ka pyrthei kumba ïohi ïa ki khun samla. Namar ka jinglong jong kane ka pyrthei mynta ki sahkut ha ka kamra. Bad u pa bakhuid Francis u la pyrkhat ïa ki, bad u la ong, U Jisu u la don u pa ïit i mei ïit, u Joachim bad Anna. Lashai ka sngi ka dei ka sngi burom jong u Joachim bad Anna bakhuid, bad u pa bakhuid u la buh shuwa ka sngi burom jong kita i pa ïit i mei ïit jong u Jisu, ban pyndon burom ïa baroh i pa ïit i mei ïit. Nga kynmaw shaphang u pa jong nga, ynda u la tymmen, ngi baroh ki riewniam ngi don sha jngai. Bad ïa ki khun pyrsa jong nga ki la sumar bha ïa i pa ïa i mei. Bad katba u pa u la pan, nga la ïohi ïa ka jingsngewsih jong ki khun pyrsa jong nga, kam palat ban ïa ngi ki khun. Namar ki la jan bha bad u pa jong nga. Ki la ïeit ïa u pa ïeit, ki la ïeit ïa i mei ïeit. Nga shait ïohi u khun, ki khun pyrsa ki ïarap ïa u ban shave, ban pynkhuid, ban pynsum. Bad ki ïaid ryngkat bad u kat shaba u leit, ki la don ryngkat bad u kum diengduh jong u pa jong nga. Ki la ïeit. Phi ki khun ki ksiew kiba sngap ïa nga, phi ki khynnah kiba sngap ïa nga, phi donkam ïa ka jingïeit kaba palat ïa u pa ïeit, i mei ïeit. Lehse kim lah ban mareh kumba mareh ma phi. Kum kim lah ban kren kumba kren ma phi. Kim lah ban leh ki kam kumba leh ma phi. Hynrei ki don ka history. Ki la ïehnoh ïa ka history ha shadien jong ki da kaba ong history jong ka jingngeit. History jong ka jingtrei shitom. Haba phi peit ïa ka kti jong ki ba la tyrkhong, haba phi peit ïa ki khmat jong ki ba la ringsti, haba phi peit ïa ka kjat jong ki ba la pdang, haba phi peit ïa ka kti ka kjat jong ki kaba la raikhoh, namar ym don doksa shuh kumba phi don, phi dei ban kynmaw aïu? Ki la aiti noh ïa ka bor met jong ki ban pynheh pynsan ïa ka longïing longsem. Ki la aiti noh ïa ka met ka phad jong ki, ïa ka bor met jong ki, ïa ka jingsngewbha jong ki baroh na ka bynta ban pynheh ïa ka jingngeit. Ki la long kiba kohnguh ïa ki lyngdoh. Ki la long kiba trei shitom ban pynbriew ïa ka jingngeit. Ki la long kiba bet ïa u symbai jong ka jingngeit ha ka Ri Khasi Hills. Ngi donkam ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta i mei ïeit, i pa ïeit. Lehse bun ki i mei ïeit, i pa ïeit ki la long shisha ïa kiba skhem jong ka jingngeit ha ka shnong ka thaw jong phi. Dei lyngba ka jingngeit jong ki, dei lyngba ka jingïeit jong ki ïa U Blei, ngi baroh ngi kren sarong mynta ban ong ngi long ki Katholik. Hynrei ha ka por ba ki la long Katholik, ki la ïakynduh bun ki jingeh. Lehse kiba ïeit ba thoiñ jong ki, ki la ïehnoh ïa ki. Lehse ki la leh beiñ ïa ki. Lehse ki la kren beiñ ïa ki. Lehse ka shnong ka thaw ki la leh beiñ ïa ki. Lehse ki la khang lad ïa ki ïa ki jingmyntoi kaba ki dei ban ïoh. Hynrei wat hapdeng ki jingeh ki la ïeng skhem. Kane ka long ka story jong ka jingngeit kaba ngi ïohi ha kiba ïaw ka rta. Ngi dei ban burom ïa ki. Ngi dei ban ïeit ïa ki. Ngi dei ban pynshngaiñ ïa ki da ka jingdon jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban duwai ha kane ka sngi kyrpang na ka bynta baroh kiba la heh la san. Lehse haba phi ïohi ïa ki dak ki shin ha ka met ka phad jong ki, phi dei ban ong, kine ki dei ki dak jong ka jingngeit, kine ki dei ki dak jong ka jingïeit ïa ka ïing ka sem. Kumba ngi ïohi ha ka kti jong U Jisu ïa ka dak jong ka jingïeit ïa ngi, ïa ki diengphriek jong U Jisu. Lehse phi lah ban ïohi ruh ha ki met ka phad jong ki i mei ïeit, i pa ïeit, ïa kiba leh la san, dak jong ka jingïeit, kumno ki la pynheh pynsan. To wat nym ïehnoh ïa ki. Ka long kaba sngewsih mynta ngi ïohsngew bad bun ki jaka ri ïa ki tymmen, ïa ki shong basa, ïa ki jaka ba ri ïa ki tymmen ki san. Don bun ki khun kiba ïehnoh ïa ki pa ïeit, i mei ïeit sha ki jaka ba ri tymmen, namar kim trei shuh ban sumar ïa ki, namar ka jingbun kam. Kam dei ban jia hapdeng jong ngi kum kata ka jingjia. Ko hynmen ko para, ka gospel mynta ka sngi bad ka jingpule mynta ka sngi ka ïalam ïa ngi ban sngewthuh kam shai kdar ïa kane ka sngi burom mynta ka sngi. Ngi ïohsngew u Elisha haba wanrah sha u 20 tylli ki kpu, u la phai sha U Blei bad u la nguh dem ha khmat U Blei bad u la kyrkhu bad u la sam noh ïa 20 tylli ki kpu ha sha 100 ngut ki briew bad ki la kdang. Ki la kdang na 20 tylli ki kpu. U Elisha u nongïathuhlypa uba khraw ha ka jutang barim. U Jisu u Messiah, haba u la ïohi san tylli ki kpu barley bad ar tylli ki dohkha, u la lah ban pynbam, u lah ban pynroi, u lah ban kyrkhu, bad u lah ban ai bam 5000 ngut ki rangbah. Kin dup ïa ki kyndit, kin dup ïa ki kyllum, ngi lah ban mutdur 20,000 ngut. Kaba mut na san tylli ki kpu, u Jisu u la pynroi shaduh lak tylli ki kpu. Ar tylli ki dohkha, u la pynroi shaduh lak tylli ki dohkha. Khnang ba baroh kito kiba don hangto ki la bam kdang. Bad ka dar shang ka la tam ruh artat. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jinghikai kaba kongsan na ka bynta jong ngi. Don bun kiei kiei baroh kaba ngi lah ban lap ha kane ka gospel mynta ka sngi. Mynno ka la jia shuwa ka Paska? Katba ka sngi burom Paska ka la jan, u Jisu u la kiew la u ha u lum, bad ki paid babun ki la wan tur sha u, bad u la ïohi babun ki paid. Ki paidbah ki la tur sha u kpu ba im. Ki paidbah ki la sngewtynnat ïa u kpu ba im. Ki paidbah ki la kwah ban sngap na u kpu ba im. Bad ki paidbah ki la shong hajan u kpu ba im. Bad u kpu ba im u la ïeng, bad u la phai sha U Blei da san tylli ki kpu barli, bad u la pynroi na ka bynta hajar ngut ki briew. Na ka bynta hajar ngut ki briew, u Jisu u lah ban pynkdang. Kane ka long ka jingmaïa jong ka Eukharist bakhuid. Naduh ka por u Jisu u la shah ïap halor ka diengphna. Naduh ka por u Jisu u la mihpat na ka jingmihpat. U la long u kpu ba im ha ka kti jong ngi. U Jisu u long u kpu ba im ha ka mynsiem jong ngi. Naduh ka por u Jisu u la seng ïa ka Eukharist bakhuid, ngim ju kyrduh bam. Ngim ju kyrduh u kpu. Lada wan 1000 ngut, lada wan 10,000 ngut na ka bynta ka Mass bakhuid, lada wan da ki lak ngut ki briew na ka bynta ka Mass bakhuid, une u kpu um ju duh. Ngim ju kyrduh ïa u kpu ba im ïa ka Eukharist bakhuid. U Jisu u la buh ïa ka Eukharist bakhuid na ka bynta jong ngi, ba ngin ym kyrduh ha ka lynti pilgrim jong ngi. Te shuwa ka Paska, u Jisu u la hikai ïa ki apostol ryngkat bad u paid bylli ba nga long u kpu ba im. Lada phi shaniah ha nga, phin ym kyrduh ei ei. Kum ki i pa ba ïeit, i mei ïeit jong ngi baroh, da ki kpu barli lehse, da ki khew lehse, da ka khaw khyndiat, ki la lah ban bsah ïa 10, 15, 20 ngut ki khun. Da ka jingtrei shitom jong ki, haba ki la aiti noh ïa ka jingdon jingem jong ki ha ka jingngeit ha ka kti jong U Blei, ïa kiei kiei baroh. Ka ïing ka sem jong ngi kim shym la kyrduh. Wat lada ngim don ka spah kumba don mynta, ha ka por jong i pa ïeit i mei ïeit jong ngi, kim shym la kyrduh. Namar balei? Ha ka jingngeit ki la aiti ïa kiei kiei baroh kaba ki don ha ka kti jong U Blei. Na ka jingïoh jong ki, ki la ai sbun mynsiem ïa ka balang, ngi lah ban ong. Ki la ai sbun mynsiem ïa ka jingim jong ki, ïa ka bor met jong ki, ïa ka spah ka phew kaba khyndiat jong ki. Bad ki la shaniah ïa U Blei. Ko hynmen ko para, haba uta u khynnah u la aiti san tylli ki kpu ha ka kti jong U Jisu, u la pynroi shaduh sha da ki lak. Bad 5000 ngut ki briew ki la bam. Ngi kheiñ tang kata ka number. 5 into 1000 ka la poi 5000. Kaba mut uwei u kpu ha ka kti jong U Jisu ka don ka bor, ka don ka doh kum 1000. Na kata ka daw, 1000 sngi ka long tang shi sngi ha ka kti jong U Blei. Ka don ka jingkheiñ kumne ha khmat U Blei. 1 into 1000. Haba u Petrus u la ïalap hadien ka Pentekost, u la ïoh 3000 ngut ki bangeit ba la bud ïa u. Lai sien u la bakla, lai sien u la kyndait. Iwei into lai into 1000, 3000. San into 1000, la poi 5000. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkheiñ jong U Blei. Lada ngi ai ïa ka 100 tyngka ha U Blei, un sa pynroi noh ïa ka 100 sha ka 1,00,000. Haba ngi sdang long ban long basbun mynsiem, U Blei un sa pynroi ïa ka jingdon jingem jong ngi. Haba ngi aiti ïa ki khun jong ngi ha ka jingshakri jong U Blei, kan roi noh kumba U Blei u la pynroi ïa san tylli ki pud sha ka 5000. Nga la ong 5000, hynrei ngi tip kane ka long kaba palat. Ko hynmen ko para, kaei kaba ngi dei ban ïoh mynsiem lyngba kane ka jingjia ha ka gospel mynta ka sngi? Ba ïa ki jingdon jingem jong ngi ha ka kti jong U Blei ka long ka jingkyrkhu shisha. Lada phi aiti ïa u khun jong phi ha ka kti jong U Blei, un sa pynstad ïa ki. Lada phi aiti ïa ka jingpule jong phi ha ka kti jong U Blei, ha ka kti jong U Jisu, un sa kyrkhu, un sa sngewnguh ïa U Blei, bad un sa pynroi. Lada phi aiti ïa ka khyndew tyrkhong jong phi ha ka kti jong U Blei, ha U Jisu, un sa pynseisoh ïa ka khyndew tyrkhong jong phi. Lada phi aiti ïa ka met ba pang ba shitom jong phi ha ka kti jong U Jisu, un sa pynkoit pynkhiah ïa phi. Lada phi aiti ïa ka jingstad pyrthei jong phi sha ka kti jong U Jisu, un sa pynkylla ïa ka jingstad pyrthei sha ka jingstad U Blei. Ngi hap ban nang ban aiti ïa kiei kiei baroh kaba ngi don sha ka kti jong U Jisu. Ngin ym dei ban leh kano kano ka kam khlem da aiti ha ka kti jong U Jisu. Bun ki jingeh ha khmat jong ngi dei namar ba ngim ju aiti ïa lade sha U Trai. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki leh hi marwei. Na kata ka daw nga la ong ïa i pa i mei, ïa ki tymmen ki san jong ngi, ïa ki ba la heh la san jong ngi, ki don kane ka jingmlien. Haba ki ïoh ei ei, ki sngewnguh ïa U Blei. Haba ki ïoh ïa ka spah, ki sngewnguh ïa U Blei. Ki la aiti pahu pahai. Ngi tip ïa ki ba don, ïa ki ba don jingngeit ha ka por ba nga don ha ka parish, haba nga leit jngoh ïa ki ïing Khristan sha ki nongkyndong. Bun sien ngi ïoh jaka thiah ha ki ïing jong ki ba duk. Bad ki kynriah jaka, kin ai noh jaka thiah. Nangta ki sumar ïa ki. Ki pynïap lehse ïa ki syiar shnong jong ki. Bad ki ai bam ïa ngi. Bad ki phah shong shiliang ïa ki khun. Bad kin ym phah shuh ïa ki khun. Ngi bam kdang ïa kita ki jingshet baroh. Ki ai ïa kaba bha tam haba ngi leit jngoh ïa ki nongkyndong. Namar ki la don ka jingïeit palat ïa U Jisu. Bad ki ïohi ïa U Jisu ha ki lyngdoh. Ki ïohi ïa U Jisu ha ki nongtrei jong U Blei jong ka balang. Bad ki la ïeit, bad ki la sumar ïa ki kumba ki sumar ïa ki khun la jong, leh palat ïa ki khun jong ki. Namar kim ju pynïap ïa ki syiar na ka bynta ki khun, wat lehse ha ka sngi ka ruh namar kim dap. Hynrei haba ki nongtrei jong U Blei ki wan jngoh ïa ki shnong, ïa ki ïing jong ki, kin ym patiaw ei ei namar ka jingngeit. Ki sumar, wat lada ba ki long ki ba duk, ki pyrshang ban pynbiang ïa ki. Kaei kane, kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba kita ki dak ki shin babha kaba i pa i mei i, ïa ki ba tymmen ki la leh na ka bynta ka balang? Kane ka long ka jingpynroi u pud. Kumba U Jisu u la leh na ka bynta 5000 ngut, ïa ki pa i mei i jong ngi, ïa ki ba la heh la san jong ngi, ki la leh ha ka jingngeit na ka bynta ka jingshakri ïa ka balang. Kane ka long kawei ka jingbha kaba ngim lap shuh mynta. Katba nang roi ïa ka pyrthei, katba nang ïoh jingstad ïa ki khun samla jong ngi, ïa ki khun jong ngi, ki kylla long ki broiler chicken. Ngi lah ban ong broiler chicken. Ki bam broiler chicken. Man ka sngi ki bam broiler chicken. Nangta ki kylla long kum ki broiler chicken. Ki sngai, kim la ïai shuh. Hynrei ko hynmen ko para, kaei kaba ngi donkam ban sngewthuh ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban aiti ïa lade sha ka kti jong U Trai. Lada ngi long ki khun ba ïoh jingkyrkhu na U Trai, lada ngi poi haba san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha ba la poi sha ka kti jong U Jisu Khrist, ka la kylla long u kpu ba pahuh. Hynrei shu mutdur, lada kita ki san tylli ki kpu barli sahkut ha ka kti jong uta u khynnah, ka long tang san tylli ki kpu barli, kan ym kylla sha 5000 ngut ne sha 10 lak. Haba ngi aiti ïa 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 ka jingdona jong ngi ha ka kti jong U Trai, un sa pynroi. Kane ka long ka jingngeit. Lada ngi long kiba duk, aiti noh ka jingduk jong phi sha U Trai. Lada ngi long kiba tlot, aiti noh ka jingtlot jong phi sha U Trai. U Trai un sa pynkylla ïa phi. Lada phi long ba bieit ban kren kot, aiti noh ka jingbieit jong phi sha U Trai. U Trai un pynlong ïa phi kiba stad, phi ki khynnah ba ïeit. Lada phi long ba kyrduh namar ym don bam, ym don dih, phi duna ïa ka lyngkha, aiti noh ïa kita ki jingduna jong phi sha U Trai. Un sa pynroi na ka khyndew barit, un sa pynseisoh ïa u kpu da ki 5000, da ki 10,000, ba phin ym kyrduh kumba u Elijah bad u Elisha u la leh ki kam bylla. Ngi tip u Elijah u la leh ïa kata ka kam bylla. Da khyndiat purew bad khyndiat umpynïang u la pynkadang ïa kata ka ri kyndeh Sarephath. Haba ka la aiti noh ïa ka jingduna jong ka, haba ka la aiti noh ka jingkyrduh jong ka sha u Elijah, Elijah u la pynroi baroh ka por nemsniew, kata ka ri kyndeh kam shym la kyrduh bam. Bun na pdeng jong ngi ngi kyrduh bam, balei ngim pat aiti ha U Trai? Ngi sngewsih, balei ngim pat aiti ïa ki daw jong ka jingsngewsih sha U Trai? Ngi sngew jynjar namar ba ngim pat aiti ïa ka jingjynjar jong ngi sha U Trai. Ngi pang, ngi shitom, ngi tieng, ngi khuslai namar ngim pat aiti ïa ka jingkhuslai jong ngi sha U Trai. Pynpoi noh ïa baroh ka jinglong jong phi sha ka kti jong U Trai. Kumba leh ïa i pa i mei i jong ngi, ki long ki nuksa babha na ka bynta jong ngi. Mynta ngi don kumba 7 lak ngut ki Katholik ha ka ri Khasi Hills namar ka la sdang na ka jingrit. Ki la aiti noh ïa ka jingngeit ba pale mynsiem. Ki la aiti ïa lade ha ka jingshidam mynsiem. Ki la kohnguh ïa ka jinghikai jong ka balang. Kim treh ban phai sha ka mon sha ka diang, ki la peit tang sha U Blei. Mynta ha ka ri Khasi Hills ngi don da 7 lak tam ngut ki Katholik namar ba ki don kiba la aiti ïa ka jingim ha ka kti jong U Trai. Mynta ka la dei ka por jong ngi iwei pa iwei ruh ban aiti ïa lade sha U Trai. Da kaba ong, ko Trai, ngi pdiang ïa ki khun jong nga katba me ai. Ngi im ha kane ka juk kaba mynta ki kmie ki kpa ki pynduna ki khun. Pynduna ki khun. Lada kylli ïa ki khun samla jong kane ka juk, ki la mutdur lypa, ki la plan lypa, ki la saiñdur lypa. Katno ngut ki khun ki dei ban don, ki ong, uwei na ka bynta jong nga, uwei na ka bynta jong phi, ar ngut. Lada ngi ïaid ha kane ka jinglong, kan poi aïu, ngin sa sdang ban ring sdot. Ïa ki khun Khasi kin wan hiar noh na ka jingbun paid. Ïa ka population jong ngi kan sdang ban rit. Bad ki population jong kiwei kin roi bad kin kynñiot ïa ngi. Dei namar ba i pa i jong ngi, i mei i jong ngi, ki la pdiang ïa ki khun katba ai U Blei, mynta ngi don bun paid. Mynta ngi la sdang ban ïaid kumwei pat. Lada ngi ïaid kumne, hadien 10 snem, 20 snem, ka ri Khasi Hills kan sa tylli. Kat shaba don ka jaka ba tylli, ka don ka natural science ba ong ka don ka jingïaleh ban pyndap ha kata ka jaka da kiwei pat. Ko hynmen ko para, katba nang kylluid ïa ka jaka, sa nang roi kumba ong U Blei ynda u la thaw ïa ki briew. Te nang roi, te nang kha, khnang ba ngin ïoh, ngin ai mynsiem i paid jong ngi, mei jong ngi, namar ki la trei shitom ha ka por ym don dawai, ha ka por ym don hospital, ki la lah ban kha suk ïa ki khun jong ki. Mynta pat, namar ngi im hapdeng ki broiler chicken, kim lah shuh ban kha wat uwei u khun ruh. Ki hap ban donkam ïa ka hospital. Ka lifestyle ka la pynkylla na dong sha dong ïa ka jingim ka jong ngi. Katba ngi leh burom ïa i paid, i mei, kynmaw ïa kine baroh. Phi ki khun ki siew kiba shong lang bad i paid, i mei, hadien kane ka Mass, lada long, ai uwei uwei syndiew ïa ki, bad kumjuh ruh ïa ki mei ki pa jong phi, rwai sngi burom basuk na ka bynta jong ki. Pynïam ïa ki, doi ïa ki, bad ong, khublei shibun i paid, khublei shibun i mei, phi la pynheh pynsan ïa ngi, phi la pynïaid ïa ka lynti sha U Jisu, phi la pynheh ïa ka jingngeit ha ka thaiñ jong ngi, ha ka shnong jong ngi, namar kane ka jingngeit, khublei shibun, bad phi doh ïa ki, lehse ki thiah pang, leit. Bad nangta, ai bam ïa ki, barabor kynmaw, haba shuwa ba phi bam, ai bam ïa kiba tymmen. Ïa ka jingbam ba syaid phi dei ban ai ïa ki mei ki pa. Namar katba nang tymmen, ki ryndang jong ngi kim treikam shuh kumba treikam jong ngi. Mynta ka sngi, leh burom, ïeit ïa ki, bad shong lang bad ki, bam lang bad ki, pynkmen ïa ki. Lehse ki dang jngai, lehse phi phone, video call, nangta ai sngi burom basuk ïa ki baroh. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Blei un sa pynroi ïa ka jingngeit ha ka thaiñ jong ngi, ha ka jylla jong ngi, ba ngin long shisha kiba ïeit ïa U Blei. Aiti ïa ki u kpu barli baroh sha U Trai, un sa pynroi ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkdang ïa ngi, pynkyndang ïa ngi da ka jingngeit jong me. Ba ngin long kiba burom ïa me, ba ngin long kiba pynroi ïa ka jingngeit, pynroi ka jaitbynriew da kaba kohnguh ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. 361. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba sumar sukher ïa la ki khun kat shaba ki don. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin kit khia katba kot ka bor ïa ka jingdonkam jong ki baduk, ki riew kynthei bad ki khynnah ba la ïehnoh sah, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin ïa tylli ban dup ïoh ïa ka jingdonkam met bad mynsiem, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin long kiba sngewnguh barabor ïa U Blei, na ka bynta ka jingïeit jong u ha kaba pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew kiba shah thngan satlak ka pyrthei, ba U Trai un dup pynkhih ïa bun kiwei pat ki briew ban ïarap lem ïa ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta baroh ki briew, ba kin dup sngewthuh ba tang U Blei uba lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki ha ka met bad ha ka mynsiem, ba kin phai sha u bad kin shakri ïa u da ka jingïaineh, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, me uba ïeit ïa la ki khun, to sngap isynei ïa ka jingkyrpad jong kiba thngan bad kiba shitom satlak ka pyrthei, bad ai bam ai sah ïa ki kaba biang bad da ka jingïarap ba dei por na kiba don ba em bad kiba ïoh ba khot. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jngai u kawai. Ngi long u khiew u Khrist, dei ban tyrkhong ïa ka kor jingtyn jong, ban long u babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jngai u kawai. Ngi long u Khrist, ha kham mak jong ka jingshitom, ban long kawai babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jngai u kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ïa ka jingai ba ngi tyrwa ha kane ka jingleh niam, ha kane ka sngi burom jong i pa ïeit i mei ïeit, ngi la ïoh lypa na ka jingsbun jong me. Ai ba ngin ïai pyndonkam ha ka rukom kaba dei, ïa ka jingnang jingstad, ka buit bad ka bor ba me la ai na ka bynta ka jingbha jong ngi shimet shimet bad jong ka ri jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa Bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ngi tip ba ka dei ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ba ïap da ka jinglong Blei jong me, kat haduh ba me la saiñdur ba ka jingpynkhiah ïa ngi kan wan na ka jinglong ba ïap jong ngi hi, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me junom. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang da ka jingngeit ha kane ka khyllipmat ba U Trai un leh kham palat ha ka jingim jong ngi. Ngin wanrah ïa i pa i, i mei i, ïa kiba la heh la san sha kane ka kuri, sha kane ka pliang, ba U Trai un pynkynta. U buh ha ka kti jong U Blei ka long da ki hajar ka bor ka jingaiei. To ngin duwai naduh kato ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ka longïing longsem baroh kawei, ïa ka jingdon jingem jong ngi baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi kynmaw ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi pdiang ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit ba U Trai un pynïoh ha ngi ïa ka jingai baroh. Kyrpang kyrpang na ka bynta i pa ïeit mei ïeit bad kiba la hep la san baroh, kiba don ha ki ïing ki sem jong ngi, kiba don hapdeng jong ngi, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan paw jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei sa ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Da ka jingjarjar ha ka mynsiem jong phi, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem, thrang ïa U Jisu ba un dup pynkhadang ïa phi da ka bor jong u. Ki para bangeit don ha ïing ha sem, ban shim bynta ryngkat bad ngi, ngin shim na ka lynti bneng, ka sla kaba 38, ka communion mynsiem. Na ka sla kaba 38, na ka kot lynti bneng. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. Shim sa na ka sla 165, U Mynsiem U Khrist. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko Met U Khrist, to pynim ïa nga. Ko Snam U Khrist, to pyndep ïa nga. Ko Um na kum U Khrist, to sait ïa nga. Ko Jingshah Lehbeiñ U Khrist, to pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me, to ai ngan rieh. Wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Na u nongshun bymman to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me. Bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem ruh ha khmat jong me. Bad da ka jingthrang bashitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad kyrpad ïa me ba men shon ha ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai bashisha na ka bynta la ki pop, bad ka mon baskhem ban leh bha noh, katba hapoh lade hi, da ka jingïeit bajylliew bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid nongïathuhlypa la slem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, ki la sam ïa ka kti bad ki kjat jong nga, ki la ñiew ïa ki shyieng jong nga baroh. To ngin ïa duwai. To ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh ki kiba la heh la san, i pa i mei ïeit, bad ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan nang wan hiar halor jong ki. Ko Pa, ko Blei jong ngi, ngi la ïoh bynta lem ïa kane ka jingkñia Eukharist, ka jingkynmaw sah ïa ka jingshah shitom U Khun jong me. To ai ba kane ka jingai ba kynsai jong ka jingïeit jong me kan pyndap janai ba ha ngi ïa ki kam ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin nguh ïa ka khlieh ha khmat U Trai ban kyrpad ïa ka jingkyrkhu na u kam kyrpang halor i pa i mei ïeit, Bad ngin pdiang ruh ka jingkyrkhu na ka bynta baroh kiba la khlad na pdeng jong ngi, kumta me i pa ïeit, me ïeit, ki mei ki pa jong ngi baroh. A U Trai un nang pynshlei ïa ngi ha kaba ngi pan ïa ka jingkyrkhu. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To U Trai un peit bun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingmanbha manmiam. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Khie leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit 2:10 ngi don ka jingmane sakramen bad ka jingduwai pynkhuid bad kumjuh ruh ka jingduwai kaba u Pa Bakhuid u la duwai mynta ka sngi na ka bynta baroh ki paid me ïeit. Ngin duwai lang ïa kata ka jingduwai ruh, sngewbha pynkhreh ïa lade na ka bynta ka por kaba kyrpang ha ka por nohphai sngi. Ngin duwai na ka bynta jingthmu jong u Pa Bakhuid bad na ka bynta ka jingpynjem ïa ka jingpynshitom shipor. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin shim na ka nombar 409. 409. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.